Blai pi iwe hagan ne kasini sisin in pusan ka tin jong blai na gospel ko Matthews hakstang pa berkun umat sim bakut amen. Gospel ko Matthews nong baispau kat iwe u Jisu ula khat yaki khat arngot ki senran jong u bat ula ai haki yakabor ban be no ya ki ben sim boman bat ban pen kot baro ki jingpang bat kicing krau. Komen kapara ikipa ni pet ha kanika gospel ya kajing ai bor jong Jisu ha ki khat arngut ki apostol. Khat arngut ki apostol. Ni di ban sengotu hang ne ba kanika kajing ai bor kamdei ya ki senran. Mar ki bukan ba ki senran. Ki baju lej bud yu Jisu ki ba ya rap ya Jisu ya ki apostol ki ba rap kamlem ya ki mar senran hang ni ki kentei gidan ki kentei senran ki la bud ban ya rap kam ya ka kenhun jingalap ene nong yalap jung Jisu ki ba kentub ya Jisu ba ya ki khat arngot ki apostol ya ki ba ulajit kerpang ya keba la thor hakenika lenong sipo jong gospel ko Matthews mohadin ka lenong ko banikong khot ba arter layatu ya ki kerteng jong ki apostol khat arngut ki ladon te ke ei keba ngiron kam ban skutu hang ni kalong keba ya srim ya kane ka gospel ya kane ka lenong kane ka gospel kum u Markus kalong ka khandriu ngan pule hapi kalau ke pakhan riu u Markus ulah thok kumne ka lenong ke pakhan riu Markus khan riu khat sau terter khadue u Jisu ulah pau hagi khat wengut ki senran kat ba kidang ya bam ulah mai ke jing bom nge jungki namar ba kilapen duki ban nge yakitu ki pala yu i ya u hadin ba ulami pat ula ong haki ki lej satlak ka perthei bat to yalap ya ka khubor ba bha haki chen thau baro jar u ba nge bat u ba yo baptisma un laj im jar u ba nge en penrem kini kidak kin yaj senran ya ki banget haka kerteng junga kin beno ya ki ksui kin kren ki ktien bathmai lada kin ra ya ki bseng ne kin di ya kabi kan om pen sniu ya ki kin bu ya ki kti haki bapang bat kitu kin koit kran iki jinge per hapedeng kene Matthews sipau bat Markus khandriu kijinge per hangne kede kajing ai ya kabor ka ikhtiar halor ki men simboman bat ban pen koit ya baro ki jingpang bat ki jingkrau kabor haki khadarngot ki apostol la aya kabor henrei hangne hakane ka lenong ka khandriu jong Markus hangne si ong tang kumne jar ubange baru bayo baptisma unat im bat nangta dekat khatnyau hakerteng jonga kin be ya ki ksui kin kren ki ktin ki pathmai la kin ra e gi bsen ni kin di ya kabi kan open sniu ya ki kin bu ikti ba pang pat kito kin sakwat kran hangne kidai kitu ki banget haba kilanget bat ki yo ya ka jing pen im na Jisu kini ki riunget ki balak kalalong Kristan hangne kila ban be ya uksui nakihi dalade ki kentaj ki be ya uksui kumba hakesiti jong Jacob ngi pule wa ka lenong ka pasau du khot ka ba nyau ngan pule na ka pantai jong pi Jacob sau du khot nyau hati hangne u Jacob itu ba de pandemila de how blay kentaj ya uksui uksui un sapet la ngi kentaj ya uksui
tu pendamila de haublei tu ele percaya kusut bat un pet yap mut kane kade nakapanta ki banget rena kapanta ki kharar mut ka apostol ki don kabor halor bun pa ki breu henre haki banget ki don bor tang halade pad halor kitu ki ba ki don ya ka ikhtiar rena ka bor jongki kum kanuksa ukpa halor ki khun kupa halor ka tengah uhunmen halor ki para pot om dei dakumta ki khun ya ki kimi ki pa len ki para ki ya ki henmen kata nomor tang halor bangi don ya kabor ngila banle ya kane oj ban bukti ya kitu kiba ngidon ya kabor ngila ban duai bakin yo ya ka jingkot jingkhia na utrai Henry halor ki apostol nga pencai hang ni ba kadai kabor halor bun ki breu mut kiling do pat ki bishop kam tam ki don ya kabor halor bar khoi ki breu kitu ki ba don hapo jongki bat wat kitu ki bom dei ki kristan ru ki bawan ban kerpat ya ka bor ka ikhtiar jongki ban pelaj lu jaki ki wan kila ban wanra ya ka bor jing pelai lu jong jisu jong blai halor jongno hene halor jong ki wei pat ki rungai kim don ya ka bor ban hukum ka de tang hara ki bishop bat ki lingdo mangi ki bom de bishop bat bom de lingdo ni don ya ka bor ong biang sa sin ga repeat kana bang induk sai tang halor kitu ki bang don ka bor kunyi hakip halor ki persa maringi don ya kabor bat kimi kikpa utenga ya ka tengah alor utenga kene de lait nang ta ngimla ban bukti lene ban hukum ya ki men simpoman bron haki we pat ki brio ngimla lada ngilek kumta kemut ngin kan sawan ki kawan kan tha kalayangi di nomor kata di nolor kata aru wala ngile yakane ke ministry kum ki banget kum ki riungai ru ring ide ban long pade kum ong jisu ki ba duai lenter bat ki ba shajing it de kum ta ngi don ya kabor lait nang ta ngi nom don ya kabor nomar ngi nalade se ingin la wa ngi la ban klan ke jinget hende lada ngi nyimpen kre ngi nom don ya kabor tikum ya usipai oi udai usipai henry leda pen kre kilan met shoot bha kum hendai ki lek da ka white lam do sum lakin pen kre bai ya kitu kitiar kum ta gi don ki suloi lakin pen kre bai kitiar ele ki sulai la kali sakatama ki la ban ya le ki dom la ban ya le ne kene kalong keju ha ka jing ya le jong ka men sim bat ki men sim boman dan berkata dengan sengutu apa ngi pule ya ke gospel bani nujor nakawei hakawei pat ban pej ka mut ayu di ngi sengutu tak bangi pron kami ya kijeng tho ba khu ji de kane ka bor jong kane ke jing be ke men sim boman bat pen ko ya barok ke jing pang pat ke jing krau hakikat arngot ki apostol pat kita ki ai pateng ya kene kabor to men sim bakhuj hakitu ki bawan hatin jongki longba jong ke jing pen kentang lendo jing pen kentang bishop di to komen ko para to ai bang kene kini ki gospel ki khat gospel ki ni rap ingi ban thu ya ke jing im men sim jongi pada kabor jongi ha ublei ha jisu bat kum ki banget ke ekpa ngi dei ban le to try ni rap ingi ban sengutu bha susu padu men sim ko un kren hangi balong bajong kini ki kentien ki ba ne sengau na gospel kan pensai ki jingmut jing perkhat jungi try ni rap yangi ha keteng ku pa berkun men sim ba amen